Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Jingwad ya uba Robin Shai Rani ubalang am Jyllop hakawa Umïam. Kadang Bteng hadu mentaru ha ka bakikinhon ka search and rescue team kidang wad ya u hapo handrai kat kum ki khobor layatho bahadu mentaru empat lap satya ya u la ban pen ken mau bah ka sngi hat majai jong ka tayo ka arpu kundai trik u jelleu ar hajar arpu wei uba Robin Shai Rani ubadang arpu prasnem karata ulangam Jyllop hakawa Umïam mau kendau hakapor bo ulek tongdo bat ki parlok jong u Ulas mah.